langpi ban lum ya ki jingtip ki bakham benya kumshi benta ban pinbiang ya ki jingdon kam hakaliang ka kot kakya umentri katanat animal husbandry and veterinary uba al hek men hakasni sajan ula pelat Paidbah ya ka Jaka Jingsumar ka aharhi hospital kaban ai Jingsakri shabaro ki Paidbah jong ka mausmai jorabat batru keleng ki benta jong ka than chatei la mingi u MLA ka than uba sustenance sotun bat u DHS berim u Dr Aman war ringkat bat ki dekot jong ka arhi lani ka Angel Cure Research Hospital and Institute kilaya donlang ban saki ya ka jingple Paidbah jong ka outpatient department lani ka OPD kani ka hospital shimet ka badon arspa atli ki jingthia kadon mar persha ya ka North East Cancer Hospital bat lakmi lenti ban pentre kampura no hakini ki benai ki banwan hadu menta kumba lai po ar hadu lai pesan ngot ki specialist lai spa ngot ki nurse bat ki medical technicians la dep bantung kanang ban penbiang ya ki jingdon kam jong ki nong pang ha ka jing ai jingkran uba hek ula kedo ba ka jing thumu ban penmi ya ka ne ka hospital ka dei ka jingej ba ka Jingsakri yu ubriu kalong ka Jingsakri yu ublei kasan care